Kublai pi baro berhari kapor ngapa ban place ko bahabi yang pi ha ka kerteng jong ujisu. Hagani ka jing pule jong ingin pule ka wai na ki jing hikai ba kongsan jong ka Bible kata ka dai ka Jingpynkreh ya ka Jingtheh uslap uba Khadduh. Hashwa ba sedang doine duai. Ni wana khma jome ablai ban ngi ai ka buram ka jing ro shame. Hagani ka por ka bangi pulut por ban pule ya ka khtin ba ko jome hikai ma me yagi berkeren mame yagi kenapa ngilak ban poi ban play ka dono jingi ban poi sha ka jing e jome pat sha ka plan jong jing pen em yakini pan kristeng jisu amen amdan ubreu ubala ban len ba ki sngi ka bangi ementa ke ki sngi ka ba Khadduh ari pai ka leng saudang ye i ya ka jing yakhi ki jing klumar ki jing pat ki jing pra ki kubor man la ka sngi ki dap ta ki kubor pas ngotrim ka banang mi ki sngi ka tanang jur ki kam sneo handrai hapdeng ka jingdum batap ya ka berthai jongi kadon ka khubor nakaktin jong uble ka khubor ka babaha ka Bible ki atho yani baha ki sngi ka Khadduh uble unthe ya uslap ba Khadduh ban pungkhreh ya ka berthai nak benta ka jingwan ba arsin jong jisu hoi hari khasi jongi ngidan shibun uslap handrai what happening ka jingbun jong uslap une uslap ba uble unthe udah uslap uba per na ki waipat ki slap balai nambar une uslap unhap ha ka kendo unhap ha ki dono chungi ha ki jingem jonga ba jingpi te jingkeli u ai une uslap uba ublai unthe hangi kumno ngin yo adiang ya une uslap ban yo ya ka jubab halor ka ne ka jingkeli to ine pai shiga Bible ban pule bnia na ka jingtho jong ka kten ba khoi ublai haka kitab Joel kalanong ka baar ka khat ka baar pholai ka Bible ka angkom ni to pen sngob hate phi ki khon ka zayan ba to le kamen ha utrai ublai jangpi na ba u ai happy ya uslap uba shiwa haka jingtheu ka ba biang but open hab ya uslap happy uslap uba shiwa but uslap uba Khadduh kane ka khat ka kran shaphang uslap banungkong but uslap uba ar phi shagitain Palestine Israel Kino rap ki shania ha ka jing hap jong une uslap banungkong bat uslap uba Khadduh ka kamram jong uslap uba nungkong uslap banungkong u hap ban penmi ya uso kat ba uslap ba Khadduh un hap hadin lani haswa ban ot ya ukeu bat ka kamram jong uslap uba ar ka dei ban pen'i ya uso handrai ni hap ban sngoto shai pat ba ka Bible ka klem kran shaphang uslap uba shisha handrai uslap uba ka Bible ka ringdor hangne uthau da ka waipat lani ka waipat ka jingmut te wai uni uslap ini pulesha ka kitab Joel kalanong ka ba ar ka dekat ka ba ar phopra ar phundai to ini pule te kan jia haden kata bangan the book ya umensim halor ka do baro but ki kon shin rang ki kon kan thai jong phi kin ya tho la pa ki tamman jong phi kin pho sneu ya ki jing pho sneu ki samla jong phi kin yo i ya ki jing I tho pau but halor ki shakri shin rang but halor ki shakri kan thai ngan the book ya umensim ha kita ki sngi kine ki khan ki penshai ba ka jing hap jong uni uslap ha ka kitab Joel ka thaudur ya ka jingwan hier jong umensim ba khoi te kumta ngis ngoto kumba uslap ha kitain Israel uhab arsin ka banungkong bar ka Khadduh umensim ba khoi unhab arsin ka banungkong bat ka Khadduh ni haban pai sha ka Bible bani imenta lano kane ka jinghab banungkong bat lano kane ka jinghab ka Khadduh jong umensim ba khoi bat kumno ngin Pungkhreh ne ka benta ka jinghab jong umensim lane ka jingwan jong umensim ba khoi ya ka jinghab banungkong lane ka jingwan hier banungkong jong umensim ba khoi ngila ban syam ha ka kitab ki kam ki apostol kalanong ka ba ar ka dekat ka banungkong haduk ka ba ar te on la poi ka sngi Pentecost ki baro ki don lang ha ka wai ka jaka te kendit lawan ka jisawan na benen kum kal ba be kertep but la pendap ya ka ying baro ka wai ha ka ba ki syang but la pendap yaki da umensim bakoi Skap hang ni ngi I ba umensim bakoi ula wan ha ki senran jong ujisu ha ka sngi Pentecost but u Petros hadin bo yo mad yo umensim bakoi u ong yaki ni ha ka khat ka ba khan ru ba khan nya u ong kan ne ka long ka ta ka ba la ong da u Joel
unong ya tholapa kan jiaru hakisngi bakhadu ong ublay ngan the no na umensim jonga halor kado bara ya ka jinga tholapa jong ujowa ka syamnya ka jing orlong jong ka jing orlong ka benengkong ha ki sngi jong ki apostol ka sngi Pentecost but ki apostol habaki ya mad ya umensim bakoi ki senran jong ujisu ki trai ba dakabor ka jingarap jong umensim jong ublay kembali atok mene uslap benengkong ka kamram jong u kadai ban pen I ya usah sampama ban pen mi ya usah te kumta ka jing wan hap jong umensim bakoi ka kamram hak to ka por jong umensim bakoi kadai ban pen mi perthai ya ka balang kristan ban saisla ban pen pau perthai ya ka balang kristan ngaken mau ya ki contain jong ka wai ni kinong tho jong ka balang Seventh-day Adventist ka LNG White hakakot ki kam ki apostol ka ong umen sim ba khoi ula pendep na ka benta jong ki ya kata ka ba kimla ban pendep wat hadu shi jing em da ka bor jong ki har ka bor ki apostol ki jong Jisu ki tray da ka bor jong ublay om da ka bor jong ki pitip balai ka jing tray jong I bat ka jing tray jong ki apostol ka ya per wai rustat bible ong kumne wang ki apostol ki tray khandai persen da ka bor jong men se makhoi kat bangi ngi tray khandai persen da ka bor jongi balai ba ka jing lap jongi ka tlat bor balai ba ki jing shakri jongi kim dap biang balai ba ka jing seng balai ba ki jing seng jongi kim la ban ki ya ki don't know jongi ka daw tin rai ka long bangi ngi tray klem men se makhoi la ban pendan kam yang i namar ngimpat la ban pediang ya umen sim bakoin ni don ka jing start ha ka clear handrai ya umen sim jong ublay ha ka dot non handrai la ngi pai sheki apostol ha ka por berkat shaphang ka jing im jong ki la ngi pai sheki apostol ka por kim don ya ki yeng mane ba itanat ku mangi don menta kim don ni ki of history kam ki ba ngi don menta kim don ni ka spa ka peu ku mangi don menta kim don ni ki kalimator ki technology ba per ku mangi don menta handrai ki don ya umensim jong ublay but kan ne kalong ka bor ba kraw ya ki mi ban job ya ka perthai da umensim jong ublay bagi da sngotu ba kim dai ki jing trai jong I kim dai ki jing hika jong I ki jing start jong I ki jing lap jong I henry dai ka bor jong umensim ba khoi ka jing wan her jong umensim ba khoi ha ka sngi Pentecost ka kedaw ya ka jing orlong jong ka jing tholapa shaphang u slap uba nungkong henry ka kubor ka basngaw tenak pan kalong kani baga bible ka ong ba andon amtang uslap nungkong andon ro ya uslap uba Khadduh hashwa ban poi ka ayam ot ka jingkeli lano an poi kata ka ayam ot ka ai kata ka ayam ot tong ini pule na ka kten jong ublay jingpen pau khat sao hadu khatsan jingpen pau kalau na khat sao ka khat sao khatsan bat ngali I de hakmi ul o bali bat halor utaul o uda shong uba kum ukon ubreu uba don halor ka kle jong u ka pansnik siar bat hakikti jong u ka rashi banep but waipat angel ula wanmi naka ying ublay uda perta taka ketien ba jam ha utau ba syang halor ula to pano ya kata ka rashi jang me but to ot naba kata ka ayam ban ot kalawan naba kata ka jing ot ka kendau kala I rakyang kani ka dekat ka penpau baka jing ot ka tel shaphang ka jing wan jong ujisu uban wan halor ula ka beneng wan ban Syau yang isyabeneng ban shimnya kita ki mensim ki bala I ki bala pungkhreh ban ya lam ki syabeneng hanrei hashwa ban poi ka ta ka por ka bible ki tho yang I ba ublay un pa ya uslap uba Khadduh tu ini pule jakap kalau nang ka basan ka dekat ka banyau namar kata tu sya slam ko para bangai hado kata ka jingwan utrai hakmi uba rep hakmi ya usok bakor jong ka kendau udah yai abslam tat anda ula yok diang ya uslap bashwa ba uslap ba Khadduh hashwa ba ujisu unwan ublay unte ya uslap uba Khadduh kata kamut kumba umen sem bakoi utrai borba hakisngi jong ki apostol umen sem jong ublay untrai borba hakisngi ba Khadduh
Klaim ka jingwan jong umun sem ba khoi ngimla ban pendap ya ka jingyalap ya ka gospel ki kam ki apostol kai tho yangi hagi kam ki apostol lai tho yangi ba andang yala yo diang ya umun sem ba khoi ngin long ki nong pla ki kam ki apostol ka nong ban kong ka khat ka ba pra andang yala yo diang ya umun sem ba khoi ngin long ki nong pla nak benta u Jisu hakis ngi ba Khadduh hashwa bo Jisu unwan ngimla ban le da ka bor jongi tang da ka jingwan jong u mun sim ba khoi te ka jingli ba kong san menta u blai u up yanopan balai ba u blai u dang pentut ya ka jingtheh jong u ya mun sim ba khoi ngap u blai dai ma u ba pentut dai ma ngi ki Jingpynkhreh nak benta ka jingwan jong u Jisu ka parashi jong ki shphang ki thesati kaya tho yangi ba don sangut ki bala pendap da umun sim sangut ke baduna ya umun sim kani ka pen i don ki briu ki bala Jingpynkhreh don ki briu ki Jingpynkhreh umdai ublai ubam ayo umun sim jong u ai habaro handre dai mangi ki Jingpynkhreh ya ka jingtheh jong umun sim ba khoi ka mem wai ko ong hagi sngi ba Khadduh hashwa bo blen wan un the ya umun sim jong o ka ong gum ne ya ki kamba kraw jong ka jingyalap ya ka gospel dai ban pungkut klem ka jing pen i ya ka bor jong ublay ka bala penpau ha ka jing sedang jong ka balang kristan ka jing thola pa ka ba orlong shaphang ka jing wan hier uslap banung kong on sapendap biang ha ka jing hap jong uslap uba Khadduh hashwa ka jing wan jong u Jisu pun sing ni pai chi ki sngi jong ki apostol kum ki sngi jong ki Jingpynkhreh ki sngi ki ba ublay utrei borba handre ka khubor ka ba ki sngi ki ban sawan shakmat ki de ki sngi ki ba ublay unsa trei borba shushu lengba ki khun ki jong om ka jingtheh yo mun sema khoi ha ki sngi jong apostol kalong tang uslap uba nengkong te kumta ka jingkli ngin le kumno pan yo ya u ne uslap ngin le kumno ban yo ya umun sema khoi ha ka do no jongi ka bible ki tho engi ka to ka ne tli ki jinghikai ban Jingpynkhreh knam bangila ban yo ya umun sema khoi kamat ka ban kong Matthias kalana ba san ka khat ka ban rew ka bible ko ong suk ki ba tngan bat ki ba sliang ya ka hok na bangan pendap yaki kamat ka ban kong ka Jingpynkhreh ka ban kong bangin yo diang ya umun sema khoi ngi dai ban long ki ba sliang ya umun sem jong ublay bat ya ka hok jong om ban long u bat ngan ngi ha ban sngo tho nung kong bangi long ki ba duna ngi Khadduh balai nga ong yakane namar ka bible ki tho engi ba hakis ngi ba Khadduh ki breu jong ublay ki don ya ka jingduna ka jingduna jong kim ba kim sngo tho ba ki long ki ba Khadduh hak kitab Jingpynkhreh ka lanang ba lai ka khat ba khai nhiều ka bible ko ong na ba paong nga ka ba ruspa bat nga ka bala penman spa te ngam don ka Jingpynkhreh ai kane ka khubor jong ublay ya ka balang lodika ya ka ba theo ya ka balang hakis ngi ba Khadduh ka balang hakis ngi ba Khadduh ka ong ba kam don ka Jingpynkhreh kam don kam ya ka Jingpyndap namar ka dap biang ka wan shi ka jingyaseng ka ai ka jingkenshaw ki briu jong ublay ki ai jingkenshaw ki rwai ki roi ublay ki lap ki pule ka bible but ki sngaw ba ki nekin pendap ya ka jingduna jong ki handre sha nga ban pen sngaw tho ya pi ngam tip u ai ubriu baru spa tam hagani ka ri jong ni handre la don ubriu baru spa kan kan doro la pi bu ya uta ubriu baru spa tam but bu ya u hasenda jong ubriu baru spa tam hapo India u ambani nantarai uta urius pa nakari jongi un ipau duk hakmat jong ambani ubarus pa tam hakari India long ba u ambani lado pulut shipeu kelur sisngi kan simpore u hado ars pa san peu snem ban pengkhoi ya kata kaspa jong hado kata doni em ubarus pa hado kata hakari jongi hakajo kurukam ladangi sngow biang kat pengi sngow biang sngow hok kat pengi sngow hok handra ladangi yang hasenda jong u Jisu uba hok ngin sngow tho bangi long ke ba Khadduh ke ba duna bat ngin sliang ban yo ya ka hok ke bala dap biang ha u Jisu ka bible ka ong ka jing
duna jong ka balang lo de ka ya ka de ka ni ba kam sngo thu ba ka don kam ya ka hok jong ublei ka sngo ba kala dap yang han re ublei ang ngan the tang ha kita ki ba sliang ba ngan ya umun siam ba khoi ka bamut ka balang lo di ka ya kam sngo thu ba ka duna namar ba kam pat yang ba hakmat u jisu ubala dap yang lar ka yang hakmat u jisu ubala dap yang da ka hok kan sngo thu ba ka long ka ba duna ba tang ya kita ki ba sngo thu ba ki long ki ba duna ublei un pendam to ini long ki ba sliang ba kum no ini long ki ba sliang da ka ba yang hajan jong u jisu kamat ka ba ar kum no in yo pediang ya umun sim ba khoi ublei ang to pan bat pin yo ya umun sim ba khoi ka kitab Sakharia kalau nang ba shipel ka khat ka ban kong to pan na utrai haka ayom uslap ba khadduh to pan ka kentin pan hang ne haka kentin Hebrew ka wan na ka kentin sha'al kam dai tang ban shupan harai ka ni ka kentin sha'al ka but ban kerpat red na utrai haka kentin parang ni translate besiege kamu ban kerpat red ya utrai ban ngo ban ladangam yo ngam la shu ban em kata ka dai ka jimbut pan hang ne ublei ang pan bat ngan sa ai happy hage jingdwai jong ni man ka si ni pan ni ka babon ni pan ni ka jing kot jing khia ni pan ni ka jing nang jing start ni pan ni ka jing dap jing piang ni pan ni ka jing sup jing man han rei na ki ni ka jing pan ki babon ki jong ni ka jing pan ba kong san dei ban long ka jing pan ya umun sim jong u blei ang pan te on sa ai kin ma we ka lis ban yo yo mun se ba khoi nang kong ni ha ban long ki ba sliang ba batngan yo mun se ba khoi ba ar ni ha ban pan men tangan poi shakamat ka balai ban yo yo mun se ba khoi ni dei ban don ya ka donot ka ba pun sngo bha ya ublei yones kala nang ba phra ka khat ba ar khun dai te uta ba pha yanga un long lembat nga uta ukpa syam la e no marwe yanga naba hala ka sni ngala le ya ki aka ban pun sngo bha ya u kani ka khat ka penshai ba ublei un don lang but yai ne hakita ki ba pensngau bha ya u ka bamun ublei shania ya umun sim jong u haka donot ka bam tikna hatu phila ne em man shania ya ka spa jong phi ha ubri ubam tikna kum jur ublei shania ya umun sim jong u haka donot ka bam kloi ban pensngau bha ya u kum no ngin pensngau bha ya ublei ngi pensngau bha ya ublei da ka bangi bu yalade sharod kadaw bangim yo yo men sim ba khoi namar ni dang em ban kan snga bahaya la de om ya ublei ni tre sitam man yo ya kerdan ka babiang ni tre sitam man yo ya ka kam ka babiang ni tre sitam man yo ya ka jing em ka babiang handrai la da pha shu po lu ong haka kitab Galatia ar kala nang ka ar phe ong kom ne la sanar phna ya nga lamba do kres pen ban nga em handrai om nga shu u kres ken u em hanga bat kata ka ba nga em menta hakado nga em da ka jing ngai ken kaba ha ukon u jisu ngale ran ban yanu jor yala de badu pual markum no ngan khat yala de kristan hakisi ba khadduh haba ngamla ban bu yala de sharot nga im tang na banta ban pensngo bha yala de ka bible ko ong ublei un yaine hauta oba pensngo bha ya u try ka bamut la ringi kwa yo mun se ba khoi bon shong ha do no jangi ni ha ban pensngo bha ya ublei kailan chuwat ka tho ya kini ki kintin om don jingkut ya ka jingpynshai bor ba jong ublei hakito ki ba kanria ya lade sharod ban ai jaka ya umun sim bakoi ublei utrang e ban ai tang ba hatu ngi long ni em ki brek bal pengkhreh ban pensngo ba ya ublei kna bo mun sim jong ublei un yo ban chung sa hangi ken mau ki lightly kimat kamanang kong ban yo man sema khoi ni haban thrang mat sliang man sema khoi ba ar ban yo ni haban pan balai ban yo ni dei ban don ya ka dot not ka bo blei ula ban shania ya man sem jong u hangi ka ba mot ni haban pun sngo ba ya try khadduh ban yo man sema khoi ni dei ban don ka wei ka jing bod ni dei ban ya teli kum ki kristan kum ka balang ka jong u blei ki kam ki apostol kala nang banang kong gar khat ka ba
khat sao kine barok kila yaine daka wai ka jingmut ha ka jingdwai la ringi pule shisho ki kam ke apostol ganang ba ar khat manungkong te andala poi ka sngi Pentecost ki barok klia don lang ha ka wai ka jakau ha ki sngi jong ki apostol ki yo diang ya umen semba khoid ha ba ki teli ha ka wai ka jingmut ki kenria no ya ka jingya pher jong ki snow tho bala da kim kenria ya ka jingya pher jong kim la ban pendep ya ka kam ka ba ublai open kam ti haki ki snow tho ba ka kam ka ba krau ka ba ublai la ai ka kam krau palat ban ya kita ki jingya pher jingbut jong o ha ka balang jong gi don shibun ha ka jing im kristan jong gi don shibun ki jingya pher ngim snow tenat yo neu bru ngim snow tenat kata ka bru ngim snow tenat yo neu pastor ngi la ngim snow tenat yo neu rong ba balang teman masan ngi don kita ki jingya pher ba buon handrai ublai u khat yangi ban kenria ya ki jingya pher jingbut jangi ban wan ha ka jingya teli haki kita malaki kelanang basau rat dan riu ublai ong un pen pa ya ki donot ki kpa shaki kon ka donot ki kon shaki kpa jong ki ka bamot kan don ka jingya sai bat kan don ka jingya map keliang kane kini kimat ki penshai ba kung no ngin yo diang yo man sema khoi nung kong ngi hap ban trang bat sliang ba ar pan balai pen sngop hayo blai Khadduh bo no i ki jinga pher jingbut jangi tangkum ta ngin yo diang ya umen sim ba khoin balai bangim yo diang yo men sim ba khoi ubleu la Jingpynkhreh balai ka jingkali ula Jingpynkhreh ban the yo men sim jong u ha kini ki sungi ki bangi ementa balai bangi pat long ki ba Jingpynkhreh ya le se bangi dang long kum u Ananias ha ki sungi jong ki apostol don ubreu bekerteng u Ananias open pau shalade ba kwah yo men sema khoi tang ba ka jingshisha kwah ka bible ke thoi angi haki kitab ki kam ki apostol kelanang basan naduk nang kong kadkhat man kong haduk kadkhat ka basan pila ban pule le tho ba uniu Ananias u ang ba utrang men sema khoi ban de ka jaka jang u ban ai no shaki apostol ban teli ha ka jing tre jang ki ya ka kam jung ublai handrai ha ba de upai ka spa ka percaya bet ki kmat jang u bat u Ananias umla ban ai ka pisam ya le se bangi don ya ka jok men sim ni pat sleng men sim khoi ya le se ka spa jing partai kadang pentaba bat penbe ki kmat changi ya le se bangi pat don ni kata ka dot not ban pan chishana ublai ni sngo bangi dang lahi ban im klam men sim ya le se bangi pat la ban kenria yak la de handrai ka bakut jong Ananias ane thoi api u kelon ha ka ji yam ngam kwa yang ngabre pi ngin kelon ha ka jing yap ublai u khat yangi sha ka jing pen em namar ka jing ai jong umen sim ka de ka jing ai ka ba kor dor tang wan menta ban yo diang ya umen sim ba khoi upol u kerpat rit ya pi u ong ko para bangai ai ti no ya ka met jong pi kom ki jing knya ba em ba khoi ban pun sngo ba e ya ublai rom khat ar nang kong pediang no menta ya umen sim jong ublai Jingpynkhreh ya ka dot not kenang bang ngin yo mat ya uslap uba Khadduh ublai kur khu ya pi amen